ngap dan sobai pi ki parlok ki bistanat ban pe ya ka video ha ka channel job ka Kynhun Aibaan Dohling ya ka klub Jamshedpur ha ka Indian Super League ka jelekai ka Indian Super League min kamit aka por prabeje hapden ka klub Kerala Blaster kabadai ka klub Aibaan Dohling Persha ya ka klub Jamshedpur ha ka baka Kerala Blaster kala job ya ka Jamshedpur da shikol lanot haba pai shakne ka jelekai ha ka kelas tap kala long ka ba itnat bat ka ba khaj ba ha ka ba baro artli ki Kynhun kila persang ban tap kol henroi hadu banakut jong ka kelas tap ka Kerala Blaster bat ka Jamshedpur kala kut no da ka jingya khaj klem don bat tap kol bat haba wan ban tang biang ya ka jelekai ha ka kalamit ka jelekai ka kamsau tanar shishu ha ka ba baro artli ki Kynhun kila persang biang sa sin pat ban penki akajar bat ban yo tap kol henroi da ya ka minit ka binyo posau ka Kerala Blaster kalio ban tap ya ka shikol lingbau luna bat hadu badakut ka jingelekai jong ka kalamit ka Kerala Blaster kabadai ka klub jong Aibaan Dohling kala job ya ka Jamshedpur da shikol lanot cek parlok tang kiri ki kubor ngangai be plasang utu ngin sai kendu hakwai pat ka video kublai shibon